Ningkong nga ai kangu kadem bat keburom syau beli. Kebaar nga ai ke beli ipi baro ki bas ngap ya kane ke video. Nga kerpat ipi baro ban sngap hadu ke bekut kane ke video. Kenang ba pendup sengiu tu syai ke ai ke bang akwa ban keren. Ha kane ke video nga akwa ban keren syapang ke cherry blossom. Ke bedang sudah penlong ha kini ke sengi ke balak leit. Nga terai baro piyo sengu syapang kane ke cherry blossom festival. Yo le se ki bas ngap ha kane ke por don ki balait pat don ru ki bam lait sya kane ke festival ke basyai penlong man la usnem menta usnem la penlong ya kane ke music festival hamadan polo kalong ke festival ke bakring ya ki kena samla ki babun ka tiket ban yu rum kamlong ke batat kalong ke barem wat la kat taru ki kon samla berkato kat nengut ki long kemi long kepa ki kloy ban thiet ya ki tiket ban yo ya kalat ban yo i ya kane ke music festival ban penlong ya kane ke program kam long ke pasuk bat ki jing penlut ki long ki bahe ban siu ya ki to ki nong ruai ki hapan siu ki peulak marwei kumju ban kontrol ya ki paitba ki bawan kamlong ke besuk ke kepang ke bang akwa ban keren ha kane ke video ke dei kane abang asngap ya ka wei ke jing keren jong wei pastor uong kumne syapang ke cherry blossom ke dei ke lenti syadujok halor kane ke jing mut ngasngau ya hab ya ke jing keren jong une pastor namar kum ha kine ki festival ki bahe ngilap shibon ki jing sniu ki balai phujai ladangi pule na ke bible proverbs lenong ke bakat sau khot ke bakat ar ngilap bakaktin ublei ke ongkum ne don kalenti ke bayo i bakum baka bet yau brio henry ke bekut jongka kalong kalenti sya ke jing yap haningi sutu syai ba kumno ka ketien jong blei ka pen syai yangi bon na pedeng jongi ke ba perkat balano ngan yo lat ban mat ya kane ka cherry blossom namar ki nong ruai ki wan na keling ka perthai ngi i ba kane ka festival ka la pen long ha ka por miet bat ling ba jing ruai perthai ki pai ba ki ya shat kan sleng namar ki ya pen bot na ki tu ki nong ruai perthai habangi pai sya kariam ke bet jong kinong ruai kinong syat badru ki samla na keleng kari India ngilap bakam long kariam ke bet ke badan okor ki samla kasi jongi ki penbot teneng ya kariam ke bet jong kinong wei hooj ngilap ru baki pai ba ki syat ya kemen rengkat bat kajing ya di bu ai kiat bat ki wei ki jing di ke balai pheu jaj ngilap ru ya ki jing le ki basniu ke balai pheu jaj ha kane ke festival hato kini baro kim yalam ngi sya kading dujok ki jing mi na kane ke festival ki long shisha ki ba penja borom ya kari khasi jengi ke bor jong ke sorkar ka penlong ya kane ha ka jing mud ban pen mi fan ban yo jing rap henry ki jing mi na kine ki festival ki long ki bak thang ban yo i ki ba penja burom ki ba penlut phut ki ba pen le rain bat ki ba penjat ya ka jing long im brio bat ka penjat ya ka jing im ka basida jong ka jela jengi ngingej ba ublei usngusi ban yo i ya kane ke jingle jengi bat ke jingle kinong wei ki bawan ban penja clear ya ka ri khasi jengi ngi iru ya ke jing roi udrok ha ke jela jengi bat hakum kane ke festival ka ba penlong ha ke por miet pun ki samla shenrang bar ki kenthei ki bangop ha kini ke jing di besniu ngan penkut na ka ketien ublei
Dekaba ong kumne. Kan mentoy ayu yangi. Ban yo ya keperthe baro kawai. Hanrengi du ya kajing im sim jengi. Tungin bersyang ban im. Kajing im kababha. Kad bangidang im hakane kasla perthe. Kenang bangin light nakading tujok. Tungin pen kre yelade. Ban yo syong ne si junam habneng ban utrai. Amen.